Perlok sa simpak ngak blay biang pi ha kini kapor jong kini kasingi ka menta. Te menta haswa dengan sapatai pi spang uni usok lang. Pek hang ni usok lang ula jan I menta. Te pek napeleng jong pi trai babun ki pi tu bai usok lang. Wow te la jan I baham ta pek la jan I hi stang katukat ni por la I ngaru ngaju shet dawai ni usok lang pek ni. Ngala ju shet dawai bha hi usok lang bopet sa usok lang ma. Te haswa dengan sapatai pi kumnu utrekam uni usok lang nam ta ki jingpang te sobha ya like ya share ya subscribe ya kan ke channel jongi bangin wan ra spun ki jat dawai ki bangin hikai nam ta chong pi te ka jaka ai dawai ka jonga te hal laimer lengka kedai sisin setiau sisi balang Wednesday mo tangta kapor kedai nyau steng step hadu arbaje ngakang te ha hangni hanong spung nong stone west kasil ngadon bek bro sitayau bro santri kisngi laj no lada ngalej jinglek te sa phone ro sa kontak ro yo nomor bangan sabu ha description lada vidon kam jing sumar nanga te ngini patai no menta spang uni usok lang mo uni usok lang pitip don shibon ba kijing trekam nakmta kijing stom kijang pi khat yo ni usok lang bat shet yo ni usok lang hadu benda I hadu benda sau bha ka hadu ba ka kan I bha mo bat hadin ba phila dep shet kum tu sa thep ha ki bilor pach omde bilor jeri thep ha ki bilor pach gitu ki ba bilor pach mo daga boburam kum gitu ki bilor kiat gitu kan ki ba pach te khnang ba ka dawai jong phi kan ne slam mo thep ha gitu bat ngan se thu ri ki jingpang sap ha mo sap hadu na kun yaw ni so lang lada ka penji jong phi kalong sao mo iso thu ba phi yo ya ka jingpang libar mo laka stem ga benci jong phi yo libar te di da kan ni ka so lang ulibar jong phi un khoi nang ta ka ba lada phisu jingdang di ya kane ka so lang shiklat lane shipila man la kamet man la step nang ta ka penji jong phi kan clear nang ta sngap ha sakawai ba lada fidon ya ujingpang sis ma kumki kantai jingpang sis te di ya kane ka so lang shi klap lani arpila man la kamet man la ka step hang ta usis jong phi unsarit suki kata kedai ka jing trekam ka jong ni u so lang te nang ta lada kitu ki kenthai da ka baburam ma ya ki kenthai ro kidon ya kanika ka jing blade ma ka blade ka mut kam de ka blade snam ma ndre ka de ka jing the jong ka ka bali te na ka jinglong kenthai ka jong phi di ya une au so lang man la kamet man la step hang ta ka jingthe bali jong phi ka female mo ka female to next la ka female program ka jong phi kan khoj suki te tangkum ta hi perlong akwa man hi kai nam ta jong ni so lang in sa wan ra biang shibun ba ki dawai ki prepare ndre ngaong phi ba ki dawai ki jonga akwa man hi kai phi de ki lak teli ndre haba ngamdon por ban le chaklau tang kapor bang yo wan teng kumne ala ban plai video ban hikai nam ta jong phi namar ngabun kam ha dukan jonga te tang kum ta hi khublai shibun khublai phi ba ro ki ba pej bat ki ba pediang ya kanika
จึงฮิกายกะจงงานำตาจงพิวเบลยนกดคุยพีคุบเลยยะพีบารอคอย